Artli kilong ying ki badon lang bat ki dukan kila ingkong hi kain. Hadin bagi telit ding ki baklang kila yo ban bamdu ye ki jingdon jing em jong baro artli ki te kilong ying ki bala long trai da ka kong sebil poshna bat ka kong pangsnget shisha kriam. Kate ki jingja kala ja ka step jong ka khat saw tarik unai tung ar hajar ar pholai. Ha ka por kumba ar baje men stem ha ka snong umdo khat pramer ribhoi the strain. Kat kum katalong khubor balay ulum na kinong song snong la yathu ba marsni I ya ka jingklang jong ka ding marmar kila mare syakati ka jaka ban penlip ya ka ding ka balapur stat bha bad hadin ka tu kat ni la 1 point sa kibor pulit penlip ding bad lala ban penlip ya ka jingklang jong ka ding bad ka badon bok hakati ka jingja ka klamshem la don pat kanu ka jingman saw ne ka jingta ka jing imbriu bad ya ka daw jong ka te ka jingplu ampat la ban tip satya tat hadu menta.